Nghe ba pích ya cái này pích ba banga menca na ong bat challenge ya u badang duk tudong marba u duk tudong u bunzin u keno ya ka sorkar na ong kum ne ka sorkar hi kabala sensia bat kaba pait ba ulamon ban pha ban yo ban sensia ya ki kham tam ba u duk tudong u badang duk tudong u keno lele ya u Preston u baru Preston u Deputy Chief Minister jongka Meghalaya jongi kham tam ya u ma u ong ba u penbeit man ka sansnem kipat ba aru ki abi renga ong kong ne haba kipat ba ki abi hi ngin ya ong shu da kumno haba Preston te bapli ulayo insensya ulalong kumutau Deputy CM yang Meghalaya te ulasta berulalong he pilai to todong pisu ong tang yo Preston Piero saya ka WPP isnga wat nam yero than ya ka WPP ya ka jingelam jong u ba arden yo ba kan pois ya kano ka jingjot akawai partasi ka WPP kan saher wat nam ya burom than ya ka WPP wat nam ya yero than berabor wat ya ubrio bon than ka jingero adin setelah herno katuga jingero tena ta kadau o yu do to uang ba udang lap ya kata ka buit yung ka sorkar hana o kumda nomor ba gila rem put ha kani election MP menta banen dong ong kumta hi nga yudang yu i haka video jong u menta ong kumta pechane duk dong ong kumne haba ka sorkar kala don kino kiba persya lane kiba chia chatkan lane ki kita kiba le yakno kam na kamta yung pajba ladala ke sorkar kidang ai tangba ya ka bom la pa umla ban ai POE kum hakatuka jing yakhi yoki inohi kai kontrak namar ba lada ki yakhi katno ru lada ka sorkar kamla ban ai te umla khin ban ai lada ya kano ka issue ka ba ki yakhi da kano ka brio kadang la bensol ya ka problem ka sorkar kala bensol umdai kata ka sorkar ka ba ki sob tang benyo ya kata ka bun suto ndai ki sob ya ta paiba namta ka ba ka bor ka jong kiru kidang la na kata ki sob ya kano ka issue jong upaiba ya ka bomla ka mula ban le lada subuh mentah hak arjar pofra to yo sinsar ka WPP subuh nga ongum ne lada ka hak arjar pofra lada sinsar ka WPP kadai ben yo ya kata ILP ka ba kiseng phalang baro hapo jong ri gejala ke jongi hapo jong ri kasi jongi kidawa man kisni bat kia rali bat kia persya penba kadai ben yo kadai ben yo ada yo am hakata kapor kumot ka sengrilum kampois ese ngasutu ya kata betul pile yo i kat no teli senggi bala klip lama entah tang benjob yo pra tang benjob impi weru kia kerha kia ro kia komen kia sat so bah kia benya ke sorkar kumta klip sutu ya ka jing ke sorkar bapli
mentak ni yang kerentang ya katahi ada kipat ba kisno ba ya hau ya kata kaci keren jonga to share but comment like but subscribe ya kanega YouTube channel ke jonga but ngan sa penmi biang hakuwai pat ka video hublai sibur hublai si hajar mo